Ka sorkar lyngba u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka la pynbna paidbah ba ha ka sngi ñiew vote kata ha ka 4 tarik jong u bnai June 2024 la hap ban pynjari noh da ka section CrPC 144 ha kaba ym shah ban ïaid paidbah ne ïalang paidbah saw ngut shaneng. Ki jingthmu ka sorkar lehse ki lah ban dei na kine ki daw harum ban khanglad ïa kino kino ki jingkulmar kiba lah ban mih ha ka por ñiew vote ne ha ka por pynbna result. Kum ka nuksa ka shah kawang maw, ka ïashoh ïadat bad kiba bun kiba kum kita ki lah ban mih khlem poi pyrkhat. Ym tang ki jingkulmar hynrei kaba ma ka long ka jingshah lymbum shah ïuh ynda la tynñian palat u paidbah kaba lah ban mih ki jingmynsaw hangne hangtai. Shisien pyrkhat kane ka jingthmu ka sorkar ka long kaba biang palat na ka bynta ka jingbha hi jong uba bun balang. Hynrei kane ka kam ka ïapher pat na kiwei pat ki rukom ïalang paidbah. Bun sien hi ka jingmih ka section 144 CrPC dei haba don ka civil lane public unrest ne kita ki jingïakhih paidbah ban dawa ïa kino kino ki issue. Ka jingïapher ka ïamih paidbah ha ka 4 tarik u bnai June 2024 kam dei kata ka public unrest ne ka jingïakhih paidbah. Hynrei u paidbah u mih namar u long kum uto u nongrep uba bet ïa u symbai bad ynda mih u jingthung u wan ban peit ïa uta u jingthung da ka mynsiem kaba kmen. Te kumta u paidbah ba bet symbai mano ban ym angnud ban ïohi uei uta u symbai uba lah ban bet u ban ïoh ïa ka result jong ka jingjop ha ka 4 tarik jong u bnai June 2024. Lada ngi peit na kawei ka liang ka jingpynjari ïa kane ka section 144 ha ka jaka ban ïada na kino kino ki jingkulmar dang mut ban ïada mano ba lah ban tip ka nang thaw jingkulmar pynban kaba ar shah ne lai shah. Lah shisha ne em ban khang ïa ka mon u paidbah na kylleng ka Ri Khasi bad Jaiñtia ba kin ym ïawan sha Polo ha katei ka sngi ñiew vote. Ka la eh bha ïa u paidbah ban kohnguh ïa kane ka jingktah jong ka sorkar ban ym ïamih paidbah ha ka sngi ñiew vote. Shisien ba hap ban pyntreikam ïa ka aiñ te ban ïaleh pyrshah te la tikna khlem pep ki jingkulmar kin mih beit. Ki pulit ki hap pyndonkam tear gas lada u paidbah u tur pyrshah ïa ki barricades. Ym tang kata lada ïaleh pyrshah wat ki bor ba halor kim salia ban ai lathi. Nalor nangta ki kali pulit ki la long kiba la pynkhreh lypa ban rah ïano ïano sha thanat ha katei ka sngi lada u paidbah um salia ban ïaleh pyrshah. Ka sorkar ka shu anticipate ïoh jia kiei kiei kiba sngewsih ha ka jingïalang paidbah ha Polo ha ka sngi ñiew vote. Kane ka anticipation jong ka sorkar ka lah ban long bad ka lah ruh ban ym long. Ngam artatien ka dei ka sien ba nyngkong eh ba hap ban pynjari ïa kane ka aiñ bad kumjuh don ki por ñiew vote ïa ka MLA ne MDC result. Hynrei u paidbah u ban sa tur sha Polo te la tikna um kheiñ shuh ïano ïano namar u la ïaishah la slem ban ap ïa ka result MP la kumba 40 sngi ne tam ei ei. Ka jinglang ka jingpisa ban ap ïa ka sngi ñiew vote ka la pynshitom jingmut shisha ïa u paidbah ban ïoh jingtip ïa u kyrtong uba nga jied u ban poi sha ka thong ne em. Nalor ba la ïaishah baroh shi katta mynta pat ki u dom sa u paidbah balei section CrPC 144 haba khlem leh kino kino ki kam be-aiñ ne pyrshah sorkar. Ki jingkulmar te la tikna khlem pep kan mih beit. Phi mut u paidbah un shu ngeit beit katba ka sorkar ka rai? Kane khlem pep kan pyndom ïa u paidbah ba bun bad ha katei ka sngi lada u paidbah u mih khnang sha Polo ting ïoh hap ban postpone syndon wat ïa ka ñiew vote ruh. Namar kata nga thoh khnang ïa kane ka kyrwoh da kaba burom ïa ka sorkar bad ïa u paidbah ruh ba ngin long kiba da adkar ba na ka liang u paidbah lada jop mano mano ruh ngin kmen bad ngin shad kmen da ka akor ka burom bad da ka mynsiem tip briew tip Blei. Ha kajuh ka por ba ka sorkar ruh kam dei ban smat eh ban provoke ïa u paidbah hynrei ban shu long alert pat ïoh don kino kino kiba shim kabu ban thaw jingkulmar. Ym baroh u paidbah u kwah jingkulmar hynrei ym lah ban len ruh hap husiar na ki riew shim kabu pat. Ka balance ka dei ban don hapdeng u paidbah bad ka sorkar. U paidbah u hap ban burom ïa ka sorkar bad ka sorkar ruh ka hap ban burom ïa u paidbah. Wat lada jia ha u paidbah un mih lymbum.